pausan kalanong kadkot kabakhat ar. Kani ka kitab Leviticus pausan kalanong kaya tu ya ka jubili barakaway. Kumno banle ka banle kumalajer unong kren menemtep. Buat ban ino ya ka kendeu ka siap ban nom rep ban nom riang ban ya kamrat kamreng kan bam ya kita ki jing rep jing ki barakot ladangin bodin ya ki jing kren ka kitab barim tang ban thau ya ka yung maneru pimla bule ya ki jat ban penrem ya ka yung mane Henry ka kitab barim kalong tang ka serniu de bangin but tik ya kita baro ladangin but ya kita tik baro tang ya ka temple ka bansana ka yung meneru kirong kirup pimla balitit hasol selong kila bonjat hadu kata pule ya kata lada pibut tik ya kata kan pol sya ka babakla klem riang ki kun jong pikin long komno ha usakri jauh terakhir nyandang pule bah tas ngap bah mentra bengaong kumta ubleng sa ingi ban long kumta ngiem magaya ka jung ka jingai kamde kaya sabaton hagi por ndai banda I ya galengka daga chisnem asnem kata kade ka rukom ten re ka kitab kabarim galong ka serniu ya ka kitab ka batmai hakaya jaga jingai ngin petang ki bakrau ki badon ka jia de baru ble kata ka bakongsan hakane ka janmit ka khubor ka bingine kren ya ka negat khot ka balapule namar kalong ka jubili to ai kan long ka bakentang yapi namar bakalong ka jubili to ai kan long kabakentang yapi ka khoros jirwai ya kabadang surwai menta ai ngo yo try baro apan kentang khot hau try ai ngo yo try pirwai ka to ka jirwai kli alede pila pen kentang khot ne am hau try kata kade ka khubor hagane ka janmit ublei uong ya kinigi kun Israel namar ka jubili to penkentang khut yalade ai kan long ka bakentang yapi ka bamut to penkentang khu yalade usakri jong tribal karen menem step kane ka jing seng on kliap dikasih bid janmit komta ka por penkentang kane ka don hakmat dongi barok ko kabalang nangkong ko kabalang tan menri ki long kemi ki long pa ki khna samla je bab ya kane gajing keli pila long ne em ki balapan gentang pila long ne em ki balapan gentang lada pila long ki balapan gentang pi don haga balang ke jong blai lada pilong ki bagentang pi don haga balang ke jong blai Pisgau tunem bapi don haga balang ke jong blai. Pisgau tunem bapi don haga balang ke jong blai. Ko ka balang tan menri. Nadu kik mi kik pa jela temen. Ke balayo tiak jelai lai so try. Ndai ma pi ki bedang em. Pi berkat kumno. Ong ka jubili pi to pin long ke bala kentang kajieseng hakade ka janmit bangin ya kren kumno ban long ke bala kentang pila ban keli ko ba biang por kumno ngin long ke bala kentang ke long kmi long pa ke bala nget ke bala diang yau jisu kilas ngau thuken kong tangan long bala kentang ko ki Kristan ki badon lang hagan nga jeseng klem na jer ya kaniam waju nyau ya kaniam
What you own kan niam balang ublay kan le chabeneng. Dan ne what you own ka balang ka thalik kan le chabeneng. What own ka balang presiden kan le chabeneng. Ka balang kamla ban pelek beneng kibriu. Ka balang ka datang ka jinga lang ki reukut. Ka balang ka datang ka kanhon bayalang ki balapan kentang. Jubab ya kena ka jingkeli. Pila long ne am ki balakentang. Puli ya ka city banengkong sa kikorin. Kalanong ka sorry. Kalanong ka banengkong. Kadkot ka baar. Puli ya ka to ka kalanong. Puli ka to kadkot. Kaong kumno. Ka city ka banengkong sa kikorin. Kalanong ka banengkong kadkot ka baar. Ngam. Balengong. Kiba don ka balang ki jong blay kini ban long ki bala kentang kap de khot ka ong kumno sha ka balang blay ka ba hakoren kane ka de ka city ka ba tho u apostol Paul ka city ka ba tho apostol Paul sa ka balang koren ha ka ba la tho da ka musim ka ba ngeu kia but ula mention ula address sa kibangit kibadon hakorin wong sa kabalang ublay kabahakorin ha kita kibalapan kentang how Chris ha kita kibalapan kentang how Chris pigi para bangay hangni pila kentang na am how Chris pila long na am kibalapan kentang how Chris ya kabalakot ban long ki real code Ngap. Ke balapan kentang hau Chris la khot ya ki riu khot. Sisen balayo ikan nam riu khot hak ndeu. Hak mat jong blay on pdiang sakahima ju. U Jesu on saong to wan pigi belakar khu jong pa. To wan pigi belakar khu jong pa. Namar pila long ki riu khot. Yodon kibam singau tu ia kata ka jinglong bakantang. Kumno ban rong sa kata ka jinglong bakantang. Ubreu haba udang don ha ka jingdom. Udang le ki kam ka jingdom. Udang le ki kam baman. Udang bam, udang di kiat, udang di secret. Udang le ki kam, udang di drugs. Ule life hujan. Om jo kan mau ya ki jinga sang lang. Om jo kan mau bale si jinga sang. Ulong reu dom. Ulong reu lai lut. Ulong reu lai lan. Om jo perkat yau blay. Perkat tang ya ki bahaga dega jing em. Ladau breu pele jimut tang ki berne hakane ga jing em. Om dan dimentoy U Jesu ong haka gospel Matius. Ladau breu unyo ya ki baro jong ka pertai. Ladau dono ya ka jing em. Long ruem. Kaman toya yu yangi. Hot kaspa ngi don kam. Ki ngi don kam. Henry ngem de ban klet ban long ki balo kentang. To yale ban ya be. Ya ka jindon kam ublay la thaw ingi kumtate ublay la tem yo adam nakper aden uloong bamen tre sitam daga bamis ep men yo ka bam ngi haban tre sitam bam ya ka tagalang kag ba pila tre sitam andre ka way ba pinam de ban klet ban long ki breu ke balapan kentang ban rong sa ka jing penkentang ban IT ka jing em how try ha ka jing kala ka bumut kata ka ka manang kong kam de ka jing rong balang don sibon ki breu ki bakwatang ban rong balang pios ngau don bon ki breu ki bakwa ban rong balang ka rong balang bat ka ba pdiang yau Jesu ha ka jing penkentang kaya per lai wa nga lengo
ban yos ngau da ka skor la jong badan ki breu ki bala rai banong tang bangi yo balang ngalakli daladehi ila wan ni we ilong kemi ban kli yang ay kata ka jing kli yang akwa ban rung balang ngongkong pi kwa ban rung balang ngalatip ya ka jing em jong i kumno ilong hakata ka jing long ka ba ilong ngadon kamban ay ji kai ngaloong ikong namar ngalatip da ka ba syai iladep ya tho syong kurim ladep ya tho syong kurim samla bat uwe samla kele ya klat mai keno ayau senrang u keno ay ka kentay kata ka de ka rukom breu lalat kano kanoro ia penksan himar lajong ka kentay ka ong ule usenrang ong kale ka kentay ni kata ka daw ya klat ngong ikong pikwa bandrung balang ngakwa ban ong ipikum ne kala ka bamot suwa penkentang ka jing mau try kala ka bamot bat ka jing kala ka bamot ka tin ka jong blay ka ong ban ya sopat baru breu o bapila ya syong o breu bala dan kun bat pi ya syong biang batu let ya sok let panmap pendem om bet ban ya klat yang kum ta te melasu tengongi haba kum ta pi kwa ban rung balang kum no ke ka jimut yang ngakwa bandon ngakwa tang bandon hopok ke balang ngalara ia ka kubol sekilong pa nyongi kong ong kum ta pi ngau kum no to supediang la pediang namar bahag hang ni balang gidon di bakum kita tengah lalai lut pi kinong sarai lada pim kren ya galenti kasnam jong kita kibasakot hagapop kan hap haka kliu nong sarai na kata ka daw ngi not ban kren ngi de ban kren lada ki no sarai kim kren ya kata kamantoy ayu ngamleran banong badon ki kenhon balang ki balaray lada ka gantay la ne usenrang ki pangsan snem riu snem bakim long briusu kila yo ka kenjas truk ka bom long briusu hagar kom briurum long su hagar no kom rum long su kila ai lat yaki ban ya klat ban ya tho sawai pat ki pentok ki pastor nga ya kani nga kren ko makmat jong blay ka ken blay ko ong hagapor bangi penyato ni ong gi samla ya ka bau blay la penyasolem what I bau brew on penyaklat mano ba penyaklat ya penyaklat kita gi brew penyaklat kita gi ba penskempat da ki way hap lang ka pop bat nong penyato bat nong yato kin hap ka ju ka pop hakmat jong blay hagane ka purtay pilaban kup ka buram nong saray hande hakmat jong blay lala penrem lepa nama pim ngai ja ka tinu blay we banget hau nam jatsu uta banget nam jatsu hre banget la penrem lepa yu ko ke mensim di bakodor ka kubor hagane ka jeseng namar kade ka jubili to pinlong ke bala kentang pailang jong blay balu blay kwa iki pailang jo baro kumbang to ka kharas jirwai ke bangirwai aingo yo try baro penkentang ko yo try ni aingo yo try habang ila penkentang ko yo try shem ya ga jingkeli Pilapan kentang kod nam how try. Ko kinong ruwai choir. Pilapan kentang kod nam how try. Ladadang sa
Lada dang sa kano ke ba pimpat pen kentang ko hau try. Pen bet la ka jong ka jingem. IT hau try. Ki prabangai hagan ga balang hagan ga sngi. Namar ka de ga jubili to kan long ga ba kentang ya pi. Pen kentang ya la de hagan ga sngi. Ban IT hau try. Bat pin long ki briu ke bala pen kentang. Pen yo ban long kita ki ruko ki jong. Wa Apostol Petrus ola yala borba ya kane haga por ka baudan haga ne ka perthai sa ki balang ki baude ban pet bat ban charai pule haga sti ka ban kong Petrus kala nong ka ban kong ka dekat ka bakat san bat ka bakan riu ong kumno sti ban kong Petrus le nong ka ban kong ka dekat ka bakat san kan riu ka ong kumne Henry kumbau ta balakot ya pi ulong ubakut. To long mapiru kibakut haka jinglong haka jingim haka jinglong haka jingim baro namar lato to long kut namar mangang long ubakut kane gade ga jing ong jong play yau Petrus baun tho gane siti sakir reunget kajaka kabaudan baru khat ki ban long ki reukut kumba u apostol Paul tho siti saka balang korin sakir reukut ki balapan kentang hau Kristus Yesus kom taru u khat ki pailang ju bakin long ki bala kentang kala ka bamut IT hau try plai lagi dong ki palat ka siti uyonis ka benengkong ka lenong ka dekot ka ba kendai ka baong lada no ba pla ya ki jing palaju an penkut par ya ka bam hok bat ki pop ki jong kata ka de ka jing pen kentang khot ken how try pen kentang ya la de ban sakri ya try ko ki banget mentapin sedang pat ban jam ya kasan puwes nem sakmat pila ban ya sakmat pila ban em gajing em kabad yaine de da ka ba pipen tentang how try komno ka balahang ne ka roy ka em namar ki balang nget manswa ki apartment ki jong pi kila long ki priu ki balapan kentang de na ka ka daw kila yaine ba kila roy kerhai komba pilong manta samantapan mapipin sedang mapinang nesa kapan long ke balapan kentang barhaga de gaji seng manta ngikwa ban yo I ya nore yo no haga de gaji seng kiba yo snyo ya ka kubor jong ka jubili pen kentang ko ya de hakmat utrai daga bapik loy banwan banai ti la de utrai namar ka jubili to kan long gabakan tang ya pi hagane ga ji seng nginam pen slam chu ya gane ga por manta ngin ruai ga we ga ji ruai bar ngin ailat pila pusan pila perkat baro gane ga por ga ba pi ya ker pen bet ya ya ga jubili pi tre pi ta pi rap pi la le si bon ki na ga balang ya ku play pi ya kata Henry tang ka we keli ya ka download la jong atra ngala long em kabala penkentang ngala long em ubala penkentang lada haduk mentaga sngi pempat jam la long ke bala kentang suaban keliap lama ya kene ka golden jubilee IT ho try ha kene ka por mano bakloi ban wan sen sakmat ngin ruai ya ka ruai ka ban riu ban kentang yala de ban sakri yo try tang hangta pen suk jai kaman sim ban kentang yala de ban sakri yo try tang hangta pen suk jai kaman sim hagana ga por mantangin ruai gana ga ruai ka ban riu bat ngin